Kumabaro nangingitip bakari kasi jantia kalong kaba internet bat kaba paunam. Wala kataru omla pat banan badang bun nangi kibampat yo ilut netiblut ya kajing internet jong kari kasi jantia hadu kanu kini gijaka kilong kiba internet bat kiba itiang ban pen. Baladala ban pen internet shushu lesi kin kelalong ru kum kijaka jungok kai kibala ban kreng ya kinong wan jungok kai nakaleng kiri ka pertai bat kani lesi kan long ru ka wei na kilat kamai kaji ya kipai ba ki basong basa ha kitu kijaka. Ha ubenaya yong jong usnam hazard pusau ngilale Shanghai pengan Syakatan Southwest Khasi Hills District bat klempoi perkan ngilala penban ya artili kijaka petkai kiba internet kiba long ha gadur jong kaksai bat kapung bat kini kijaka kiba internet kidon ha kasnong nong tenyau habaya keren bat iwei na kinong song snong ilaya thu engi bakani kijaka ka kerteng ka wa thau pen bat kat bangi dang pet ya kajing internet jong kani kijaka nilayo iru ik pai ba kibalawan bantong do na kani kijaka bat iman ha kini kijaka kidang bun ha kido do wa kam shaneng ya kawa thau pen nilalap sakawai pat kijaka kaba internet bha kabalong ha gadur jong kapung balaya thu engi bakani kadai kawa ngai kilaya thuru baki dokha kiju sakut ha kani kakin japung habang ilawan pai halenti ilalap ru bun teli kijaka kiba internet hanrai namar ba omdan kibriu kiba dai na kini kijaka kiba don lang bat ni klem lala bantip yaki kerteng bat kumta ngila shuhun ban shupet tang daki khmat bat da ka ba shuring video da in mobile phone jaring khat bahakane gasni kadai kasni yo da alun hanrai namar ka jingkir ki banlek pai ngila shupet tang na surok ya ka jing isngan jong kayaw kat ba ngidang ya halenti ban wan pai shanong stol ngila lap ru ya ki dak kishen jong ki yeng ki balapra ba la ong ba kini ki dai ki yeng jong ka wei ka company ka batmu ban shna ya ka surok na nong ston jan sharani kon hanrai namar bakala don ka jing suba bayo kani ka surong kan lam sha ka jingti ya uranium ubadan hamau thaba kini ki yeng kilasha pen prano aba lami ka jing yakhi ha ka to ka por bat ka jing thu banshna ya ka surok kala pulom no habangila poi hashi teng lenti nila yo I uken jamot bat namar ka jing kwa bantep udai umat ayu nila kiyo shalor jong ulum bat nila champagne ban baka dai ka viewpoint ban pet kaya ka jing internet jong ka snong ka badon hagani ka jaka henry ngau diaw pat baka beneng ka dum ha ka por bangila poi hajrong jong uni ulum pat ngim shem layo I shai bhaya ka jing internet jong kani ka jaka khadu khadwai nila hiar bandi sha shwa hagani ka jaka ka pa internet wala ngim tep ya ka kerteng henry ngila ngau hun pat ban yo I ya ka jing internet jong ki jaka hasilen ter kalenti na nong tenyau sha nong ston